Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi ki pulit ke is khas hills kila register ka case moda halor ka jingyap jungwe samla na shnong pynther hapo ka pin usla civil subdivision hadien ba ukpa jung bayam ula kno bala bom pynyap ya u hapo ka dorbar hall jung ka shnong habakran shukilat pathai khubor ne ka sing thodi Superintendent of Police ke East Castle District Vivek Sim ula pentip bagate ke jingja kala jia paitba ha ka nyau turek uyayong arhajar arpinriu bar ka jing ujor ka kno ye ki katu ka ne ki nong shongshnong kenthum ye ki khot ka Village Defence Party VDP urang ba shnong bar ki we ki nong yalam shnong ba kla sho ye ubayam ubakarteng utropimas khong maulo katkum ka jing ujor jong ukpa jong ubayam ngila registered ka case mada balas dang ye kijing toket ka babnia ong SP katkum ka jing thu jung ki pulit ukpa jung ubayam unet no biwen khongsdo ula ujor FIR Hasadar police station da ka bakno ba ula sho ye khun jong u hapo ka dorbar holshnong pynther kabala lam sha ka jing yap jong u hagte ka FIR lakinno kerteng ru ya urang ba shnong lembat katu ka ni ki khot ka VDP USP ula pentip ru bagi pulit kila pan jingben na ka yengka shiri kabare pet ban klong biang ya ka met yam hapo ki kendon jong ka section shispak dai pnriu jong ka bharatiya nagarik suraksha sanhita BNSS arhajar arpulai khnang banne ya ka postmortem ka bathamai bat banlam ya ka daw shisha jong ka jingya Let pula bitu alor ke jinjap pynther sekla jala katu ka ni teu menchua kumno kalong hatu kalong shong hok si ya ki mesim breu bakin sim wa ki liat na ki kambaman ti kani ki jinja haja hau benai blale haka nyotrek benai april but kum ka jing kenok kum ka ijahar ngila iyo pediang na ukpa jong u bala khlat u ba net newbie wet khongsdo bulai tak ijahar sentrik jong benai mentahi benai mie but no lakno antaru ba ladon keti u rong ba shnong ba ki to khot jong VDP jong pynther ba ki la sho adat yo khon ju ba na ka jing sho jing dat jong ki u la khlat la ba la hadi kani ka jing khlat u la FIR ti kani FIR ni opliang hadi chibanai but ya kani ka jingja khamdan ka jingpyniap shaka police station ne nau rangba shnong ne ka VDP but ya kani ka ijahar nila register ka murder case ti nila ai ka prayer ka kerpat shaka court room bakhnang begin khlong ka met but ka court room jo hi ka court jong ka additional DC judicial kala mi ya ka hukum ka ngidi ban khlong ya ka met but ya ka ni gidang up ya ka sngi ban bo u SDO civil jong ka punusla ti hadien jong ka exhumation but ka postmortem ki ban le hang ha ka spot hi nin sala ban shimrai ban contest ya ka ni ka bail order anticipatory bail kiyo maki ti kajing toket kalang ya chaprang but na kumapi ang pi ka VDP kadon hok ne amban kunchubom kunchutir ki brio hadu badaklat ti ngakwa ban ong ba ki VDP ki di kinong yada hi VDP ki atre lang bagi pulit andre hakani kinti ngasko ban ong ba kila ya light na kata ti halor kani ka jingjia ngin toket la ka dei am kata ka jingyap ka dei na ka jing shati chabom naki bat shapniap naki ti kata kan cho jing toket andre ka jing batha ki VDP na ka por ne haki awareness program ne ka jia lang bagi VDP kalong ba ki kindei ki pulit jong ka shnong ban ai ji ada ki ban te la kam ya kanu banu jing sio but om de banchim yak an hak ti le jong but kanu ka jingjia hi ka bade hapo shnong hi mar kin pyntep ya ki pulit
ban hakani kenti ka khamnong kum khala batha Tengi ibok u ta bula penting bula penmi kata ka video ka viral u na kata ka video nga sai u tibu pa nga thai la shong klat ba i kmi jong ni khna ba klat ban na kata ka video hi ai kata ka jar ti ngam try kan dan kanu ka long ka an ti kan kadiban ya da ba yu brio nu brio ba petep nya u ba ai kanu ka sakhi ne ka kubar shukulen kuno kani ka and speed repeal ki hiyo na kiyang shari ya kata ngam la banong andre hadir menila le nila klong ka met pala dap ka postmortem tengilap kidan kita patient baga jingyam jong gadi na ka daw jing bom ne jing tir jong ki tingin ya sakang ta wingot ki bala panan speed repeal pan ngin se toket ya ka kmiru la ka dan kti na ka kumiyong ka ktin pareng ka abatment mod ka dan talang kani ka kam ka ba IT no shikili VDP te ya kata ngin kan indang token hatu em halo kani na ko ba om ni kong ka ba ki VDP hi ke trailang kulit ki VDP ki di kulit jonga shnong ki ban ai jingeda ki ban te la kam ka jing ya kam snio but ki VDP hi ke trailang ki kulit but ban pitip mar ki kulit hi kanu jingja but hang ni kenti hi kan ni ba pentep hi ki kulit but kila shim ya ka ai hak ti le jong but kata kanong be ai ni ki VDP sim ko blingkong kanong ka registration jong ka case ka war but nila suspend ya kan ki VDP jong pynther but ko phi bila ong phi ba ki VDP ha i om ta ka awareness ring ya don ka dia slok ni don ka dia phaliu jimot ni don ka training hi VDP na ka pos man ka tayo ni padlong ki VDP program keleng shnong keleng hasor ne ki thana ko dong ya kani ni ban ba ya an ki dane le hi mde ban chim hak ti le jong tengi kanya hi ban la ba ki VDP hi kan le kum kini ki kam hi kadai tang ni ka VDP kani kadang dang dai tang ni ka VDP ka ba la sharp no ata kadang don hi ka chapo ka jing toket dai nang ni sakmat ni dang batha shu ni dang ai awareness shu ni kam kan jur shu kita ki awareness ne ki programs ki training programs but ki VDP khrang gin light ne ki kinu ki kam ka pen bo ki hajing ya ta register ya case ban kan ya ikut ma kumba kadai ka kun ka kendon bila bu ni 103 ka 238 pat ka 127 ka badai ka ba ka murder ka sakawi pada ka ban puri ya kamen nang ta ka hakin kendon ki ba pandi kila kan saya mukut ma menta te hadian la jam ta ngia khamat pat kan dadon ka cancellation ka bil te kan san ka arrest bat kan sa chachi ni ka ke baki ke ka jing pengsan jongki ai bali ki le umta e tinin hadian la de postmortem ni sa kham tip shai ke ka batia bat kumno u yap nyu bre sa ka ngapat I ka video ti tengala I ka ijahar bat ka ijahar ni la register ni saya analyze the video